Na kabinta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Belipi baro ginilong ki khubor bam takasni. Kajantia National Council JNC Cleariat Circle menta kasni ka arflai trik umi arhajar arpsan. Hapo kajingyalam jong working president ba Diamond Bare but u general secretary ba Simbo Bayar Sumer. Kala shimi kasunjam baklan ban yakun persha ya kajingdi ya udrok kumju kajingkhayi ya udrok hapo kathan da kababat sundan ya arngut kisamla kibla kerni haudrong hagawi ni kijaka hapo kathan clear yan kaseng de kajing snokya kala lit ban bat ikini ki arngut balawan ra iki shikaying trekam jong ka JNC ha clear yan ban ai kajing hikai ka babha da ka ba ai kajing sneng katu kat nering kat kajing kentu kan pham ba udrok ulong unong shun ba ha ka imlang ka salang bad ula kenturu iki banya chkalenti ka babha khnang ban lait no ni udrok namar ba open snosi tang hayeng nrei uthawru iki babun ki jing e kamtam haga jinglong shngan ya kashnong ka thau bat ru haga bakhat du hi open kut ya ka jing im ubri utang haki khandiat por kaseng gum kadak ban pen pau ya ka jing sniu jong drong ubalong kum unong shun ba jong ka bha kamiat kala pen I da ka bathang sundar ni udrok balayo ban nakine ki arngon hadien kata kaseng kala pen tip kloi ki kimi ki kwa jong ki malakhat ru ya ki banwan shimti ya ki ha ka por be ya kran bat kine ki arngon ki ru ki le thu ya ka jing tep badan bun kinong deadrock Kibatray hapo East Jantia Hills District. Ka JNC Cleariat Circle. Kalapan pao yi kajing smokya ka bajur ha ka bayade kajing yok laitlan kini ginong khai drok hapo kathan bala kentu juru ya kitnat sarkar ki bapet khmi ya kene ka kam bakne ya ka badon kamtam. Kaseng ka ong bakan sabateng ban ya khun persha hadu bakin yok ban kem bat pengat ha ka an ya ki badon kti ban didrong hapo kane kathan. Kane kari tang kajing sedang Bat ngin omsyong klikti tak hadu bangin penpralut ikini kikin hunong didrong ha East Jantia Hills ong working president ke JNC Cleariat Circle. Kaseng ke kerpat ru ya kipat ba bakin long kiba husiar bat ban ajing tip ru lada don kinu ki jingja kiba kum kini kenang ban shngan ke shnong ka thau bat ban suk ke imlang ke sala. Saya aktif. Aram pak saya bisa ini. Saya coba sim dia bisa. Hindu bisa mana? Ini lah. Kami ini kilo. Pelat ni kena sikit. Jadi benda bersih saya isdah kami. Juk. Net plastik. Bonin apply locally. Tidak ada. Kalau tidak ada. Jadi ini kalau Tunggu.